ai kuble bat ki pediang sobhai phi barok ke bape ya kan ka online service nalagi jong ki yeng ki sem jong phi to ble unya ban kerku ingi wei bu wei lamba jong kan ka service nginyo ban sedang no ya ka jing syakri jong i hani ka por nak bangin ruai nak jing ruai shaman sim kanambar ka banangkong don ka por hasnam Chris ban penli ko kaya Kapor hasnamu Chris an peligum kayor por bakra kaba penim an pen kunen sim jonga akal bari dan bor akasnam kaba penim dan kapor hasnamu Chris an peligum kayor odon bor ban penim turwai jam jingit bakro paperteikan syashkor ya kasna kaba penim non kaboru Krispanri yang aman lakasni por bakra kaba penim un pen kuy donut jonga lenti jonga unri akasna kaba penim kan kapor hasnamu Chris man penlikum kayor odon ban penim turwai jam jingit bakro paperteikan syashkor ya kasna kaba penim dan kaboru Chris banlam yang asyaying ibra por bakra kaba penim yalam ya lagi jom unom aikin sakma akasam kaba penim dan kapor hasnamu Chris man pelikum kayor odon bor ban penim turwai jam jingit bakro paperteikan syashkor ya kasna kaba penim ini apteng ya kene gejing seng gejongi bat hagabeneng kong nga ai kublai ya pi ki parbanget baro bat kumjur ya ki paralok ki bayepet ya kene ke program ke balong ke online service de hagene ke por inyo banya sedang ya ke jing seng ke jingi da ke bang yerwai ya ke jing rwai ke ba ndrus pa shifau ke ba ong ukham internet ban ya ki teu lili bat haden ke de ke jing rwai nga sobha ban kerpat ye ikong rupel sendri ba in yalam haga ba pule ya ka kten ke jong blai bat kumju ban yalam ha ke jing duai Sulong kam itenat ban ya setiap pernai kam itenat ya kiu lili kaperte long usni ba pernai tam nati ba
Jisu ba inya ai tila jing in nilong kodor tam ha ka do nu chonga nami ko try ba inyam kwa chu ban khat shi sha mat mengan yai long sha du mi artaba ai ka jing shai jing im ha ka min sim jong na amangat kan ru da manap seng sa ama jing at pelung du riau ke sao dong ya nga long mau siang jakari pas kem ya nga Amigo Jisu ba inya ai tila jing im nilong kodor tam ha ka do nu chonga Amigo try ba inyam kwa shu ban klat shisha Mat mengan yai long shadu mi artaba Jing bang shu ya jing sao ha jong ka per thei Jisu pen hun pen kmen nen sim jong ha una ai la do nu pen sim kat ba don e ma kmen ula pen khoi pen sim jong ha Amigo Jisu ba ina ai tila jing in nilong kodor tam ha ka do nu chonga Amigo try ba inyam kwa shu ban klat shisha mat mengan yai long shadu Syakringan ko mungan ide ang yauhi Namar pa ula ide syubayanga Syakari jong kajing sukun salit rayana Hapuram ngan raya roya uhakna Amigo Jisu ba inya ai tila jing in nilong kodor tam ha ka do nu chonga Amigo try ba inyam kwa shu ban klat shisha mat mengan yai long shadu mi artaba Shua dengan yo ben pendam ke cing duain yo ben pulih na ki atli ki benta jong ka ketien ku jong ublai ka pengilak ban syam na ke kitab cing na ke cing ruai sosen e ka lenong ka balai khot ka ba ar puar do ka ba ar pun riu bat kum ju ru na ke cing ruai sam ka ba sis pa so kusan ka tu teli ni ka tu ka ni teli ki khon kalong na ke cing isen e utrai ba om syam la bam do yangi na ba ke cing isen e jong u kim do Kilong ke bethamai man ka step ka bakrau ke cing yai ne jong me utrai ulong ka benta jonga ong ka men sim jonga namar kata ngan kermen hu utrai ulong babahaya kita ki baap kermen hu ya kata ka men sim ka bawat yo u ka babahaya ubriu ba un kermen bat bu un ap jar ya ka cing pen im ka jong utrai Utrai ubayai ubai ai bat ubadap kecing ngau sen ai ubatut ya kecing bitar bat bakrau kecing isen ai utrai ubahaya baro bat kecing isen ai becem jong u ki halor kecing le jong u baro utrai ulong hajan kita baro ke bakhot kerpat hu kita baro ken ki bakhot kerpat yu u hakabsisha un pendap ya kecing kwa jong ki besepting ya u un ngau ya kecing lenyar jong ki ru bat un pen im ya ki utrai uri kendong ya ke bei ya u baro rei ki boman baro un pen jotno
duai kukpa jungi bahab neng kumning iwan hajan jongme han ka step ni aingo emi atrai bi melong ublei jungi badap da kacing bakacing isnei Belari belusumaringi bat beldon rengkat bat ngi haduk kan ikhlamat pementa ya aingo eme bakacing isen gujong me kilong kiba thamai hangi man la ka step tribe aingo eme namar mila yangi kata-kata melawat yangi melasyam bat misiu kedor ke barem miyap halor keding pna na kabanta ban pen yangi kinong pop bat ngilong kumne kum bengilong de namar ba me yangi bat mari sumar mendon rengkat bat ngi aingo ru yemi tribe kodor hakini khendat penai kulit no kaba kepertai baro kowe kalayo ban ya lengba ya kan kecimpang COVID-19 handai ya aingo eme kum ki khon ke jong me ba me lari kendong yangi haduk kan ka step ke pemerintah ban aingo ru eme na kowe katayo se kowe pat yo ban syakri eme lengba ko online service hoj walang ngimla ban wan ha ka yeng ke kentang ke jong me handai ha ki yeng ki sem ke jongi ha ka bing yo ban so lang ban syakri eme ha ke jing ruai ke jing duai ha ka basngap ka tien ke jong me trai bi ya aingo eme ka tien ke jong me ka belong ka bor yangi man la ka singi ka shan yangi bat kepentingan bat ba aiman sem yangi tribe tang hame ngi don ke jingkermen bat tang hame ke don ke jing suk ke jingkemen bat tang hame ke don ke jing pen yarap yangi kum ki khon ke jong me ha bengin yo pan pet ban syania tang hame bat ban yai ne hame pedang gini ke jing ya lenti jong ke jing ke jongi ka bengi kendo a tribe ko dor me melong ka bor yangi a tribe ko dor oi watlar ka perthei ka khiwan ha gini ke jing pang ke jing sitom bat la ka perthei ka kelan re me melong uju hanen menta bat ki bom jikut ngi duai kan ka por kan ka step a tribe ko dor ha ka bengi yo ban syakri yeme ha ke jing ruai ke jing duai ha ka bi ngap ya ka jing ruai kerpang bat kumju ro ya syakri jong me ban kran ni ka tin ko jong me pen slap pen kup me na ka bor man sem ba khu jong me ka tin jong me ni osngo han ka si ka long ka jing ker khu bat ka long ka boring i we pe tribe ngi duai ru na ban ta ki perbenget ku jong i badon ha ka ri barok away na do ki long me long pa khun samla ki hap ki bret tu ker khu me bat tu don rangkat tu da tu ker me bat tu pendap me jing don kam ku jong ki baro a tribe ko dor wala pedang ki jing ele ki jing ker du be ki ya a tribe ko dor re me long blay mapendap ik jindon kam kumbangil pulen tin ko jong me tribe ngi duai ru me na bentang kan ke cingpang a tribe ko dor belasar ke thai parok ko we long ka mon ko jong me men pelai no a tribe jusub ko dor ho ki barok ke beja kim ja klam ke cingtip ko jong me melong ublay besen syar ki barok mitip ki barok kum ta kum ki benget rap yangi bengin sno ha me bengin it ha me ha barok ki singi jong ke jing im ko jing ho ni duai me nang ne khmat ngim tip ke bengin ni kendu handai ngi nget ha ka keteng ko jong me bat kejing im ko jongi kedon hakilang hok ti ko jong me ban ngim at tien ban men don rangkat ban ngi men ai bor yangi bingla ban yai ne ban me ban nglap nyang skam ban me haduk bakut jong kejing im jongi ker khu si sin pat yakan kejing syakri ko jongi hen kasngi ngin pen kentang hakik ti ko ban bor ko jong me ngem chach ko ko jing duai ko jongi pan kini baro de kejing ngai hakateng ko jong jisu balong nong pen im be jongi menta ba chuduk bom chukut ru amen Kublai sibon ifi kong rupel na wanta ke jing pulai kakten ke jong blai bat menta nin yap teng ya ke jing seng ha ka bang nyo ban ya duai lang ki mat jong ke jing duai gilong ka ban kong ke dei ke jing sungu ke jong i ublai bola yalam yangi hadu ka ne ka klip mat bat kumju ru bola ri kendong yangi kum ki khon ki jongu ke benta ke baar kalong ba induai na benta ki bapang ki basitom kumjuro itu ki longyeng ki balamat ya ki jing sungsi ha ka ba ki ba e bathon ki jong ki ublei ulawan ban simno ki khamtam ha kini ki por ki ba kini ki saunai ki bladep ting duairo kumju na benta ka ten ke jong ublei ya ka bang nyo ban ngap ya ka jing kren nai reverend BP po ngap u syakri jong trai teng je duai lang hane ko trai jisu be hane ka pon idap da jing sungu emetai na benta bamel pela ingi session pat bangin yo ban seng ha ka keteng ke jong me hakabangi nengkong pan pau ya kejing sungu kejongi ya me athai jisu namar meladon kat bat ngi melelam yangi hakib ki baro athai jisu
kham tam hakane ka por hakaba don kani ke jing pang kablakta mdei tang hang ni hai India ya kiri jong ke perthai barok hoi bat ku milari kendong yang ia thai Jesu ba nyo akimet ki bakoj baklai na thai Jesu ngi ai ka burom tang cheme thai Jesu namar ki jingle bhag jong me ngi ki bro ngemlong e thai ndai dei me thai Jesu ba e ngi milari kendong ngi ngimdan e ban ai me thai Jesu ndai tu shem ye ki jingem ke jingi manginang ban long ki barsungu e me thai Jesu ngi pani ki baro haka kerteng Jesu amen kabenta kabaan ni duai na kabenta ki bapang bat kumjuro ki longjeng ki balai kendu ya ka jing sosi bat kumjuro ya ka khubor ka bang yo seo nai pastor ta Jesu bai hagane ka por pat sashi sen ta Jesu ngi bo sashi sen Nagabenta kiba pang kiba sito mata Jesu kiba don ha ki yeng ki jong kiba don ha hospital ro kumju ata Jesu ngi kerpat atai ba me men leit ban jingo eki ta Jesu men kta me tai ba kata ka jeng pang jeng sistem ka don ha ke met ki jong ki kan de ino dak no na ki ba ki nyo ban mat ya ki jeng pan khya ka jong me ta Jesu ba ki nyo ban yeng ban yero ban ai ka burom tang chame ngi duai ro ata Jesu nagabenta ki tu ki long yeng ki long sem ki balamat ya ke jing sosi ha ki yeng ki jong ki nagaba ki jing khat jong ki ba eat bathon ki jong ki to leit ma me ban pen ngen ye ki ta Jesu to don kat bat ki ha ki benta baro ta Jesu mo ki nyo shisha ya ke jing pen ngen ki jong me ha ka jing em ki jong ki ni duai ru ata Jesu nagabenta ka khubor ka bang yo ban snap agne ka pon lamau sha kriu jong me reverend BP po snap Inban ay kaktin nagabenta bangi kum ki bangit barokot nginyo ban sap langba kani ke online service ata Jesu hakabang nginyo ban shim ye ki ata Jesu baki long ki jingbam ba kanjam sim ki ban te ye ki ye ka mensim ki jong ye ata Jesu baginang yo susu ban im khamba nagabenta ka buram ki jumi mentai gini barok nge pana keteng Jesu amen. Mentapat nginyo ban sngap ya ke jing ruai bakerpang nai ba Derek warba bat paralog bat kumju haden jong ne ke jing ruai kerpang nginyo ban sngap ya ka ten ke jong blai nai pastor BP po sngap Mano nangi inyo Jesu Wat ay jing dum yang akan ka Kupor baba ngilaju yos ngaw Tujit ya no anpens ngaw pa But kerteng utrai ai bor yang ablay ulajit yang ibalong kamlu yang ibalong syarak man ai jing bang bat ai jing shai to shim pensle yang ablay dating jong umensim hukum yang atray apa pertaikan dapat isobat yang insay nilong kibalapin kre ya jing wan jong may try
I can blood and rayings can Your hamadan ya kahap kerdem Ya syarak ding I bantaba Wat bu ya kahapo kasyam Yang gila ko Jong play bên cốp chính star jong đi Ula jin yang ngi belong kam lu yang ngi belong syarak ban ai jing bang ban ai jing shai to shim Sle yang ngap lay Dating jang umensim Hukum yang atray Hapa pertaikan dapat Kisopat yang insay Ngilong kibala pengkre Ya jing wan jong Betray Ula jin yang iban long kam lu yang iban long syarat ban ai jing bang ban ai jing shai to shim sle yang ablay the ding jang men sim hukum yang atray Hapa pertaikan dapen Kisobat yang insay Ngilong kibala penkre Ya jing wan jong mitray Hallelujah Hallelujah Amen Amen. Yeroi try. Hallelujah. Angu yu blay ha ganeka step jong ganeka sngi ke bakrau ke jongu. Bangi yo banai ke syakri yu try. Wat langim pad yo ban long hagi yeng kis mane ke bangi don. Mrei yo ya ke por ke bakor ban syakri yu try. Hagi yeng kisam jongi barok halaki jong ki jong. Hagane ke por nga ai kublay kerpang. Ya ka balang ke jong blay mekhale badasam. Nong tmai pokse. Rengkat ki pastor ki rang ba balang ki samla jong ka balang ki long kmi ki long pa barok. Ban nga ai kublay pi barok ki bios ngau lang ba kane ke kor pensawa. Hagane ke por ke bamanta. Nginya pai na ke tin ke jong blay. Naka chiti ke banengkong. Wapostol Petrus. Kalenong ke balay. Ke dekot ke bakadar. Kik tin ki baong kumni. Nabagi kmat utray. Ki along halor ki bahok. Bat ki skor jongu. Shaka jing dwai jongki. Henry ke kmat utrai. Kayale persya. Ya ke bale. Ya ki ki basniu. Kata gade ke tin ke jong blay.
kabau blay la persan mansim leng ba usyakri jong u apostol Petrus nagane gat khot kabangi pule ngalum lang bat ngapensyong nong rem yagane ga khobor kata kalong u blay bat ki bahok haka pertei kabasniu u blay bat ki bahok haka pertei kabasniu u breu hagane ga pertei baro ngilong ngilalong ki nongpop namar nadu basdang ka pertei kapop kalarung haka pertei bat kalihiar pateng ter citer haka jengim jong ubriu hado menta mrei aingu yo blay baka jeng i jong u kalong ka bakraw haka bola pa yaw kon jong usagade ka pertei ban walam yaka jing penim hangi ki breu baro kat ki bangen ho kaktin ke jong blay kong baro ngila lepop ngila dola no e yaka buram ke jong blay henry ka jing ai daw Jesus Christ mau try ka walam yaka jing penim kat yaki banget kasitiu Paul saki nong rom kalenong kaba lai bat kat khot kaba ar phulai ar phun riu ka ong kum ne ublei ulapan pau ya ka jing pen yesuk da ka jing nget hagas nam jongu ban pen pau ya ka hok jongu na ka bentai kaba map ya ki pop ki balale mansua haka jing yai sha jong ublay ban pen pau yaga hok jong u haka nega por kabamenta baun long uba hok bat ban pen ksan yau tau ba don ka jing nget how Jesus Christ kata kalong kaktin jong ublay kaba pen sisa bada ka jinget jongi how kon jong bleu Jesus Christ ngien yo ka jing map yaki pop jongi habengi wan sau da ka jing kala ka bamud baro map yaki pop jongi baru pelong yengi ki kon ki jongu de halor kata bangin yo yaka hok yaka bau kwa yangi bandon haka jingim ublay basyong haka ket haka buram kikmat jongu kiyo i yangi kikmat jongu kiyo i pimenta kibadon haki ying isem uyo i kidonut jongpi pisyong haka nega kamra piperkat yo ublay ne piperkat yaki ki jong ka pertei lada pi perkat yo blay uyo i pi hagane ka por ka bamenta ka kubor yakaba ni don ban yeslok hagane ka por ka mat ka banengkong ka tin ka jong blay ka bala krensai kik mat utrai kia long halor ki bahok ki khmat utrai kia long halor ki bahok mantaha gane ga jeseng pi ke bios ngeu lada pi long ki bahok ki khmat jong trai ki don ba pi hagane ga por ngiye pet katto kanne rangkat bagi nuksa bangin yoi kumno blay ule nagam tagi brew gibahok ngenam klet yaw we nagi brew gi jong blay utaw de unoa kumno im kumno long hakataga pertei kabasniu ka pertei jong noa
kala jot, kala sniu, kala baman. Barabangi perkat, ya katoga por jong nawa. Habang ia tenjuk baki nigi sngi jongi menta. Ngi i kumbakala jia kataga por. Kabau jisu long. Kumbakala long hagis ngiu nawa. Kan long ru hagis ngi jong ukonu briu. Kani kaya kabingi don manta. Kumbau lawan ban map ikipop jongi. Ulawan yaga pateng ben riu jongi. Ulalong kaya kabakadu nagabenta jongi. Baru pej ukmi yangi. Halor kani ka pertei kabasniu. Ngilong kumno. Tongin pai sa ka jingim jong Noah. Bangin yo i atau briu. Uba hok. Uba ka kmat jong blei kalong halor jong u. Haga pertei kabasniu. Ka kitab Genesis kalanong kabahan riu katakot kabakandai kaya tuyangi. Noah. Ulalong ubriu uba hok. Uba bet hakapateng ban riu jongu. Unawa uyad rengkat baru blei. Hakapateng kabasniu. Unawa ulong uba hok. Uba bet. Uba yad rengkat baru blei. Mangi haganaga juk menta kabangim. Komno ngilong. Ngilong na em kiba hok. Ngilong na em kiba bet. Ngiyay rengkan em baru blei. Lada ngilong kumta. Yaroyo try. Lada ngilong kumta. Ay ngoyo blei. Haka jing yalon ti. Haka nega jingim. Don ka jing yalon ti. Kabanam don ka jingkut. Tongin kan mau ya kene bad baro ngi gipadan ha kene ka por manta. Mapi bios ngau ya ka tin ka jong blei. Don ka jing yalon ti. Kabanam don ka jingkut. Ublei. Ula penkut ya kene ka pateng jong Noah. Haka pertei ka basniu. Da ka ba ula penjot ya ki baman. Baru pelaj im yau bahok haleluya. Ublei lawan ban penjot ya ki baman. Da ka jing penslei. Ya ka ya ka ban penjap penjot penjap lu dia ki baro. Barhaga ni ka pertei basniu. Ki kmat jongu kiyo i halor Noah. Namaru long ubahok. Prabangai bihau tra Jisu berkilog baro. Tongin perkat. Marway yaladi. Haga ni ka pertei. Kabalapan slay. Dagajing sniu. Kabam laban patay. Ngilong kumno. Haga ni ka pateng benriu. Ngiyad na em nagalanti jang kahok. Ngiyad na em nagalanti kababet. Ngiyad rengkat na em baru blei. Baon pelaj em yangi. Kakten ka jang blei kaya tu yangi. Bau Noah. Haga bakot kita kapor. Baon penjot yaki benriu baman baro. Kakten jang blei kaya tu yangi. Haga kitab Genesis kalanong kabanyau kadekot kaban nangkong. Kong. Te utrai ulaong hau Noah. To kilet. Mame bat ka ying jong me baro sapo ka yingling. Naba yaming alayo i ubahok. Hakmat. Jong kani kapateng benriu. Prabangay bihau tra Jisu. Kat banginang perkat. Yau Noah bau long ubahok. Ubabet. Ubayaring kat baru blei. Bau long ubriu. Ubau blei na karku karpang.
kabor kabau bleu ayu perkat ban yang skem hap deng kajai ben riu kapateng ben riu kabasniu lam da deu briu ubalapan kabor sisa ublei on namla ban lat em kata kadai kajinggerku yau bahok hakata kapateng ben riu kabasniu udebit haga sam jongu kaba lai peu lai kalau nong kat khot kaba kat pra kat kendai ka ong kak mat utrai ka don ha kita ki besepting yo upelat ya ka mensim jongki naka jing yap usumar ya ki naka nem sniu kata kadega bor ka jong ublei halor ki breu ki bahak utrai ubau blei uyo inem yanga yapi bapi don kata kajing long bahak watla kajing slay hagane ka pertai kala crow kata Henry udon rengkal lembat ki baru pelaj ki deka bor kajangu kabanta kabaar ya kabengilios ngeu Baki skor jongu sha kajing dwai jongki kikmat jong trai halor ki bahak baki skor jongu sha kajing dwai jongki gane kalong kapor kabadon kam sikadea hakabakari ke jai ben riu jongi kadem banduai namar kanega klam COVID-19 kabala wan bansar ya pertai baro ka way kentup ya ka mekhalaya jongi ngyo i ya ki dak jingma ki bashar kai ngem laban tip kai ka jing thmu jong blai halor kanega jingjia henra ngi don ka jinget baki ki bajia kem sham jia klem ka jing tebuk pana drong waru wenyu kli jongi barola nyeu ong ka tin ka jong blai kane kalong ka benta ka bakraw sikadea hatong inam kmen ban yos ngeu ya kata ka tinu blai ka baong baki skor jongu kios ngau hakajing dwai jongki bahok nyai ngo yo blei ban yo hi yaki ke kijing jia ke bala jia hagi por ke bala leino bat ka tin ka jongu ka ye thoingi naga kitab baar Samuel kalau nong ka baar puar ka khot ka ban nyau ka ong kum ni hala ka jingjin jar ngala khot kerpat yau blei bat ulios ngeu ya ka jing sawa jonga naga temple jongu kabamut ka khat kabausang bat ka jing len yar jonga kala poi sagi skor jongu kane kapan sisa bagi skor jong try kios ngeu habangi dwai habangi kerpat habangi pano ya katakannya sem kabangi sem ngem laban len ya kajingkit kia jongki bangai baro upat Kristen jongga pertai baro bat mangi kibadon hang ni ngidwai ya baro kibe don benta ban yelet ma yau ni uk nyang jingpang COVID-19 walau wan balan shop ya ka pertai baro ka way ngidwai bau try on sngau dagi skor i jongu ya ke jing dwai bar ke jing o jongi o ngi ai ngo yo blai baula kular ban snap ya ki jing dwai jong ki bahak jong o ha ki por jong ki jing jenjar
Nginam klet hagapor baka balang kadang sedang hagapor jong ki apostol. Komno ka balang kale yakin du yakan ega jinge hagaba we nagis barunar u herosim ula pensitom ula penjenjar ya ka balang ang kaktin ka jong blay ula say laki kti ban penjenjar ya ki bana ka balang lapen yap yau Jacob laset bendi yau Petrus kane ka por ka bingim kijing sya jong blay banjia kidang ta kelum tang ka pertei Henry kalaban wan ka por ka jinjia kabon ta kerpang tang ye ki reunget bat iki balang Kristen kalong kay kabas ngaw sirkay hagapor jong ki apostol u herosim ula penjenjar ya ki briu ki bahaka balang kelala kumno kabalang kala pelong kajing duai haying jong ka wena ki long kmi ka banget ka Mary ka kmi jong Yohanes kakam ki apostol kala nong ka bakat ar ka basan ka ong kumni namar kata lapan sa yau Petrus hakaying bendi Henry lapan long kajing duai basirhem daka balang haublay nagamenta jongu kabamut nagamenta Petrus namar yau Yohanes lade penyap ubreu jong ublay yau Petrus dang pensa haying bendi daka jing perkat lasai balasi sengi on saya una ying bendi ban pen iha gi pajba kom kajia rai pajba on lekum no saya u Petrus baro kito kisipai baro kito gi pajba ba persya ya ka balang Kristen haga donu jungki baro kirai ban penyap yau Petrus Henry ka bor jong ka jing duai jong ki banget kila duai shirhem ka bor jong ka jing duai kala pelat yau Petrus haleluya koki para banget hagana ka por manta kajing kaliyangi katno ngila duai shirhamnem nakabenta kanega klam kabawansar haga pertai kala dea ka por yangi bangin penlot ka por bandem banduai ban ngai ngo yo blay nak mentagi reu blay haduk kena ka por ka ba mentangi tip ngiyoi baki dem batki duai ladagi skor jong tra kios ngeo ya ka jing duai jong ki riunget haga por bas dang ka balang on yos ngeo ya ka jing duai ka jonga ka jong piru menta kabenta kabalai kikmat utrai kiale persa ya ke bale ya ki basniu utrai usyong halor kaket upet ya ka pertei barokawai ong kaktin ka jong blay kikmat jong trai kisat keleng saudong ke pertei banyoi hangno don ka donut ke bajanai kadonut ke bajanai ke bamut kadonut ke bahok ke babet ke bayat rengkat bat ublay la ai hangi kibriu bantip
ya ka babha ba dia ka basniu u bleu la ai hangi ya ka ji tip lem ka basai bangin snau thu ka ka basniu ka babha don ki briu ki baklat bau blei u yo ki baki le ya ka basniu nakataga daw ka jing sniu kala kan rei hagan ga perthai nakataga daw ka jing sniu kala ni shop kum ka jing slei haga por jong nawa lada ka yolat ban tablup ya baro banam don riu hoksu haga perthai ngin pet ya galantia jongki khon Israel ndai komno ki ya lanti kadai ka jai ben riu ka balagar khu kadai ka jai ben riu ka bau bleu ide baru nyau kore ula yo ula pen ku bor ye gisim ban sensar ula riger pang yakina do bagi mina rijip Henry hagaji alanti jongki don kapor bakila lelen det yau blei ubaim ka kitab nong bishar kalau nong ka baar ka khot ka bakhat we ka ong bat ki khon Israel kela le ya kata ka basniu hakmat utrai halor ka khet upet ya ka jai men riu balagar khu jongu kumno kela lesniu hagata ka por hap deng ka jai lenti ban poi syari kanan o kalong ka bas ngausi bat ka pen ngausi ka pen bitar ya ka mat jongu blai bat ka pen mong ya ka donut jongu blai ban yo baki briu jongu kela le ya ka basniu ka donut jong blei kamla klem de bitar haba ka yo ya ki briu jong ki balakar khu ki lesniu ka kata ka jing sniu ka bagine ki khon Israel ke la le hakata ka por ka balaong ki mat jong trai ke le yo ya ka basniu bakila le don't lightly kijing sniu bakini ki khon Israel kila le nakaju kane kay kitab nong bishar kay yathu ingi kila le shakri ya ki bal kata ka banangkong kabar kila le but ya ki we pat ki blei jong ki jaj benriu kata kabar kabalai kila landet yau blei uba im uba dan bor uba ki day ban syakri kita kelai keligi pop ki bala penlong yau blei ban bitar yaki prabengai bihau tra jisu baki log baro tungin perkat yala de marway ni don hagan ga pertai ga basniu ni le ayu man kasngi yes ngau si bantip baladon ka tu bahang ne hasor selong ladon si bon kino hikainiam kibapen pai din ya kiriungat nakalenti jong tra jisu kini kilong ki dakishin baki briu ki mane yau bal bleitau baki briu ki lej bot ye ki weipat ki blei jong ki jaj benriu kanong ba selong jongi kaladap de ki babon jaj ki jaj benriu habaki wan na ki wei ki ri jong ka pertai habaki wan sahang ne selong ki wan ra bat u blei jongki ki wan ra bat ki blei jongki don ki parari para jaj benriu jongi
Wat kibalalong Kristen. Kilabut ya kiwe pat kiblay. Jong kiwe pat kijay benriu. Kibadon saudong yangi. Kalong kay kabas ngaw si bantip ya kataga kubor. Bad bun kibalalan dead yaw blay ba im badan bor. Uba mensua wala pelanya kina kari jeb jang kayeng dum. Hanray mentang. Kilalan dead yaw. Kila paidin no. Kata kalong kajing bitar. Kabaw blay udon halor. Jong kita kibale ya kibas new. Prabangay biyaw tra Jesu. Bat kiloki jor baro. Tongin pusan yalade marway. Gomnongi iman kasngi. Ngilenem yaga baday. Ngilenem yaga babha. Ngile yaga basniw. Ngidon halaying lasem. Ngidon halangka. Ngidon ha office. Ngidon hagicaga trekam. Ngilenem yaga baday barkabahok. Yo baganda ka jogjong imanta. Kahok kumbakala ri sa klaw yakito kebala sensyar ubaman. Henry mangi kebanget. Tongin bat yaw telay jong kahok bat ka jinglong babej. Bangin yay rengkat baru try man kasngi. Kom tau blay uyo iyengi bat un iyengi. Kik madjo ukin long halor jongi. Bat kiskor jo ukin yos ngaw yengi. Hagani ka pertay kabas new. Henry kito kibale ya kabas new. Kakambram jong blay. Banle na kamta jongki. Ladaki nang ban pa show try. Ban kala kabumot. Ban wan pa show. Ken yo ken. Ya kajing map namar ulapan kre ya kalanti jong kajing map. Prabangay biyaw tra Jesu. Swaban wan kajing sempat kabasirkay. Tongin nang ban pa siyaw try. Nginay tila kajong kajing hau. Kanang bangilong kibreo kabapan singaw ha. Ya kamon kabako jong u. To tran karkuingi. Lang bagini kajing slok. Kibakendiat haga nagapor. Nakabentaga buram jongu. Amen. Nga ay kublay ya barok kinung yesim benta. Haga nagapor. But inyo ban ya why no ya kini kijing seng kijungi. Da kabang ya ruai kijing ruai kabas saus pa arpulai. But hadin kata na sobhaban kerpat yai pastor Reverend BP Posngap by inkerku penuai ya gini kejing seng. Kublai sibon. Yang ulasius pa nakajing lomrau kapop. Abantap dumyang asyikata Pat menta ujisu ula ajik menjing job Kaburom utrai kadap hanga Lasius pa anyaro Nakas na mukul lang rod ublay Nalalay nakapop Lasius pa yang amenta Nakas na mukul lang rod ublay Lasius pa nakas nam Nakapop ajing tala Nalalay nakibor kaperte Ukawa papla kabalapan kudyanga Ekas na pukul lang brod ublay
sius pa anyaro nakas nam ukun lang brod uble ngalalay nakapop la sius pa yang amenta nakas nam ukun lang brod uble la sius pa nakas nam bat ngaya ka jing shai uben sim uben shai hianga bat nenta ngas ngau shkan uyalam hida utrai am shep ting ka jing dum bat jing ma la sius pa anyaro nakas nam ukun lang brod uble nalalay nakapop la sius pa yang amenta nakas nam ukun lang brod uble kibahok kinyalang halenti bakudu try Ting shine nang ting shine man kaski kinyarwai so tenan bat anga bakuy pernai padu try umadun nyanagi lasius pa anyaro nakas nam ukun lang brod uble nalalay nakapop lasius pa yang amenta nakas nam ukun lang brod uble hakapawai no tuai bakajing ai kajong Jesus Christ about try kajingi kajong uble pa lembat kajing selok umen sem bakut ai begini lah we uble kin loreng kan lembat ngi rengkat kene gi kubor ke bingilios ngau kin loreng kan lembaro kireu ngai ke badon hangne ke badon kleng saudong setelah jong kene ke pertai nado menta bat suduki bom jukut amen.